Ai ngồi yêu play hay cái cái jam meet cái cái meet cái balai bạn ngang ngết scam bagi la budin na cái Bible ya ki kubor ki balawan shangi pada cái jinkman hay cái por pada cái jink snoret nga khot sumbai pi sa cái jink pulai cái balai ya cái bangin sembiang na cái kitab jinkpan pau cái kitab jinkpan pau cái kitab cái ba ngas ngotanat na pedeng kibabun ki kitab trong ka Bible. Berkumbanga lapan pau nuduk ka miet ka beringkong. Bagi kitab jingban pau kam day sipang kimrat klau. Kam day ru ban pensep ting yang bat yapi. Henry ka kitab jong ka jingi thulupa ka badap ta ka jingkermen bar ka bapla sipang Jesus Christ. Ti hagani ka jan miet ngilapoi sa ka subject ka balai. Bar ngala ai kerteng ya kene ke kubor hagene ke janmit u Jisu u khat banlong ki bajop ngilekren menen kamit ba u Jisu ulong bajop shemarem watang shisen ru hagatma jong ke jingele haga perthai salansar ke belasdang nadu da beneng haga dingfna haga por jong ki breu ki jo bat kumju haga bakhadwe jong ka thma hagene ke perthai Batsua bangnya ya syafrang ban ye puli ke kitin ke jong blai ngin ye pedam kli ha ke jing ruai ngi ai ngo ye metrai nomor ke jing e ke ba kraw ma mela pen pau lang ma ukhun jong me ban ngi ai ngo ye me bang yo ye ke jing lai lut ban puli ke kitin ke jong me bat kat ba ka por kadang sya kat ba me khot ye ngi i wei pi wei ha ke jan men to ye rap ye ngi bang yo snow ye ka sur jong me kat ba me buri yang a shilendet jo ka ding pna Namar ke kerteng ke jong Jisu ngadwai. Amen. Saya sen ngapiang subha ya phi bat kibala ban yo sngau lingba kene ka jingpen sawa bat kiba Pedro lingba ka YouTube channel jong ka Balang Seventh Adventist nga kermen scam baka jing puli menta ka mitru kan ya rap yangi ban yo sngau ya ka jing khot jong ta ubalong ubajop bangin long kibajob Hagajin sya gajin puli menta kamiet kadeban simpor ingi nyau kenta ngamtip ngila de mensyong kata henry ingin penlengkot kat bala bat ingin yat stet namar ngi kren syabang ki kubor sya ki nyau tli ki balang ha Asia Minor hagani kapor Yohanes udon ha ka dol nang Patmos bat ngitip ya ka daw kade namar ka jinget ka jo u bat ka kerteng ki jong Jesus Christ ba ulasya penrangkang par bat hangta udan marway bat hapdeng joga jingkenja barkat ba udan hangta ngitip ba Yohanes ulala ban sya yakni ki ek baro namar ula itu ba ujisu ya uba ubud ulong alfa bat omega compare ke ek jingesem ke bang yesem ha ke jingem ke jongi ujisu lang wasdang bat bakut de hangta ba Yohanes yo ibo Jesus Christ ulang non suspa oba yo oba bala ai la ka jong ka jingem man suspa yo na ki pop ke jong bar ka de jing ka ba penong yo ban kendo ban bot yo Jesus Christ klem da kmi lenti ya ka nong ha ka perthai de hang ni ba Yohanes yo ibo Jesus udan ya ka bor jong ka jingem bat ula ban job ya ka jingdom bat ya ka jingyap udan ka bor ban penmipat Bala lagi bol je ke jingdom kin penyap ya uru ungat bau Jesus Christ on sa penmipat yu hakaway kasngi but they hang ni hagadolong Patmos ba u Yohanes u itho bau Jesus long usim u ba job u ban sawan pat sigini ke pertai na kani ke jingkerman u let sha kadolong Patmos ba udon hangta ba udan ke kubor ban ya thulam ba uta u Jisu belum bersedang pada bukut ukwa ban ai ke kubor syaki balang ki bakot syru ki sngi ki jonga ki sngi ki jongpi ba de hang ni bu tho ya ki shiti sha ki nyautli ki balang ha Asia Minor la de pipet kat kum kene ka ma phila ban yo i ki ni ki nyautli ki balang nado na Ephesus Smyrna Pergamon Thyatira Sardis Philadelphia bat Laodicea Laodicea ba de hang ni hadong Patmos Usyong hang ta jgai na ki para pengai jgai ni ki bahayeng hasam bat ula yo ya ka jing itu pau na Jesus Christ man ai ka kubor jong ka jing kentu ya ki para pengai ki ba im na ka spas nam ka baningkong namar ki ni ki nyau tri ki balang ki dei ki badan
ha katu ka spas nam ka beningkong katu kat ni niki balang kini ki bala seng do apostol Paul. But kanika shithi la niki shithi ki ba Yohanes utho nang ni na dol ng Patmos kim dai tang ki historical letters. La niki shithi ki ba dai jong tang ka history Henry ka dan ka parshiru bantau ya ki balang shitlop ka perthai lengba ki artaba ki basdang do ka spas nam ka beningkong tat hadu ka jingwan ASEAN jo Jesus Christ ka way ka jinglong jo ka balang ka yeng ya ka way ka artaba jo ka history ha ka perthai but ngin sedang ha ka janmit naga ni ka balang ka beningkong ka belatip kum ka Ephesus ka kentin Ephesus kawan ka kentin ka bapin ngobha lani ka bas ngobha ban kani ka balang kadai kabalang kabalasang do apostol Paul, but hang ni ingisyam baka Ephesus kadan hakipang jong kani kawa Kaiser kabapai siya ka agency kaduriyaw agent. But kalong siya ka nongba kabakraw namarday hang ni mitip baka don ka way na ka temple kabakraw bapaw nam ka way ni ki wonders of the ancient history barkatag ka temple jong ka Daina. But kadero kajaka kabadon ya ka Katling ka harbor hangni but kalong shisha kum ka Kirdop bandrung sya Asia Minor but kani ka balang kadai ka balang ka ba ngisyam haga kitab jingpan pau kanong ka ba ar kerkar ka ba ar hadu ka balai ba uta ubalong ubasdang but ubakut u address ya kadai ka balang but uong banga itu ya ka jingle minot jongpa ya ka jingai sya jongpa but ba Ham syam na mantai nakam da ka kerteng jonga. Kani kadi ka balang haka spas nam ka beningkong. Ka balang jong ki apostol. Ki badon ya ka jing ya u Jesus Christ. Ki kloy ban yap nakam da u Jesus Christ. Bad kilong ki ba shitham. Hapdeng jong ka jing pensitom ben. Kilong ki ba yai ne scam. Ki yai sya ya ki jing jajar. Nadu ka por jong unero. Ka jing pensitom ben. Kabala jeru. Wat ya ki senran ki jong Jesus Christ ka jing sya cry kli ya ki nangta ka jing sya sadar pnai kum yo Petros bat kum ta terter kalalong shisha ka jing syam ka basko shirkai ya ki breu ha kani ka por ka balang ha kani ka por kani ka balang ka balang khoi ka badap da ka jing it ya ka tien ka jong ublai ki pure ya ka ki nan ka jing it ya u Jesus Christ Henry ka ai ka ba uji su skobha ya kani ka balang kalong kani ka wai wanga persya na barpale inono ya ka jing it ka baningkong habangi kran sibang ka jing it ka baningkong ka kran ha ka jing syam jo ka jing kla ka bamut ha ka sien ka baningkong ban ni kran ru ya ka jing it ka baningkong kum ka ba hakmat kani ka balang ha ka ba baningkong kala syam yo Jesus Christ bat uji su ulong ba kong santam ha ka jing em ka jongki Halor juki eke bara u Jesus Christ wan hakmat ki wat chwai ki hima ka joblay kata kadai ka balang haka spas nam ka beningkong hene kana dono ya ka jing it ka beningkong ka jing it ka shitham ka jing it banyalap ya ka tin ka joblay ka jing it banyada ya ka tin ladingi pai ka kum ka history ni syam bagani ka balang kala dono ya ka jing it ka jongka But la ban ong bagani ka balang kadi ka balang ka ba krenru ya ka balang ha ka spas nam ka beningkong nadu kisnam lai puai u Chris hadu shispa hadinu Chris kata kadi ka por jong kadi ka balang Ephesus but day ha kadi ka por bakala don ka jing pensitom ben ya ki Kristan ka jing pensitom ben nadu ka por jong unero but ka jing it jong ki kadang rehem ha kadi ka por kat baki apostol kim pat yap ke jingi joki kerham kum keding Henry hakaba kut pat jong ka spas nam ka beningkong kilas dang bandu no ya ke jingi ke jongki ka jingalap jongki ya ke tin ke jong play ka ba long kum shibenta jong ka jingi jongki yong play menta kala penlong yaki kum ka kamram bagi hap pan pendep ban habakila penlong ya ke jingalap ya ke tin jong play kum ka kamram kumta ka jing it jong ki yo play kelas dang bandai tak no hagan ka por kata kadai ka balang haka spasnam ka beningkong ngam tep hagan ka jermit ladang idon em ya ka jinglong
Bahaka baning kong men bang yasham yu Jesus Christ ngis ngau ban dilut ye kijing don jing am jongi kan mau ka balang hakas pasnam ka baning kong o ki joy kan do lang haka bakut jong ka tayo ki judi ye kijing don jing am jogi anania sapira kadai ko weni kijing tu kana baka balang hakas pasnam ka baning kong ki ai sha ka gospel ki abam ki adi haba ki i yo baduk ki ai ka jan kop jongki ki ai ye ka jing bam ka jongki hare ba kata ka jing ka sang ban dai tha no Kila i bagi kita kijing le kilong ki kamram de haga ta kapor bagani ka balang kala dukno ya ka jing iet ka ba ning kong jing pan pau ar nyo uble udon ka kubor lada don nap deng jonging la dukno ya ka jing iet ka ba ning kong lada Chris long shu ba ning kong haga gm ka jongpi haga longing ka jongpi pila dukno ya ka jing shirham u jisu udon ka kubor Jimben pau arnya uta uba job uong jar uba nan keskor tu snow ya ka ai ka mensim uong bau hau ta uba job ngan ai ka uban bam no ding ka gm ubalam ka paradise so blai kanan ka kubor ka papa pila ban du no ya ka jing et de Jesus Christ ukwa bangin yo pat ukwa ban pensirham yang apa ya pi sechen ka weni kilat bangin yo pat ya ka jiet ka baning kong ban kan mau ya ka jiasham ka jongi ha ka menor ban kan mau ya ka ji kan du jongi bo Jesus Christ ya ka por ka baskotnat bangi judan ngasyadon ha ka balang ka bashisin ka ka balang ka ba shirham ha men ba ka pdiang yo Jesus Christ para bangi kran menta ya ki por ka penki biang yang isa shisin ngakan mau bangi yat da ki kenta ban le chi ka jinga sangalap nga nang ikran men syam tayo berway na ki para nong tre jonga bari nagajuk ka balang ngong o men shwa pet ni juwan si kada kisnong man la kamit shikanta ar kinta ngiyat ngim padon kali ka por ban let si kijing sa yalap ban Christian ni kinong yalap hatung idang don yak bakum kita kijing it mentah nangta kadang sa kabalang ka baar ka Smyrna ka jing ubi ka batiang kata kada kijing mut ka ba donru ya ka wepat ka kentien ka ba stream ka mirt ka jing ubi ka batiang kani ka Smyrna ka don kumba South Mile syabang syate jong ka Ephesus bat ka day ka nongba ka bawan balai ha ka Turkey ha ka jing crowd jong ka la jutip ya ka kum kata ka ornaments jong ka Asia ka day sisya ka burom jong ka Asia kala ban sya ya shibun ki jing sya hiartma jong ka jing penchtomben ki nemsniu bat ka jing sya penchtomben ru ya ki breu ki jong play na ka jing ploding kalala ban sya ya kita barok wat hadu mendaki sngi kadang don kanong ba Smyrna Henry ka ai ka ba kani ka barang ka yo ya ka kubor now Jesus Christ kalong kumne jimban pau arpra kalong bauta ubaningkong ba ubakadu ubala jialong bayap ula empat menta ude Jesus Christ uba address lani ubalet ban penito menta ya kabalang kabaar kabalang Smyrna bat haga kitab jingban pau artra ong itu ya ka jingsha hitom jongpa bat ya ka jingduk ke jongpa kani ka jingduk ke jongki ka desisha ka jingduk hakado namar haga ni kapor ka kabalang Smyrna ka kabalang kabaya kendu ya ka jingpen hitom bang haga jing petwer kimdon shu umdon ying umdon sam ki haban petwer kum ki refugee te shisha ki long ki briu ki baduk wang ayo i ya ki jing sha shitom jongpa kani ka balang kada ka mat ya ki jing pinchitom ben na ki bor jong ka sarkar roman ha kada ka por jong ki patcha jong ka sarkar jong ki nong manipulate how ki briu jong play ki kendu Henry hau bracket pinsyam uang Henry palong pat kabarius pa ki don ki breu joblay bahap deng jong kita ki jing tan jar ba ki jing pitch tam ben ki dang don pat ya ki jing long barius pa ki jing em ba ki jam sem kabarius pa ngala syam ya ki breu don ki bala du no ya ka hing kesam joki kila syabe no na snong na thau kim don ki baduk Henry habai kendu ya ki oh ki long shisha ki beruspa ki babha ki bakbun hadu kata-kata ngasyam ya kawai ka long ying ka pamat jing janjar ki jing pang cancer ka tengah ulok umdon kam don jam shu ki kun ki nang rit anda bangalet
kata ka yeng kam syam lapan pai thali yang haka caka bangan yaki ka mensim juki ka basbun hadu kata-kata hang ni Smyrna udon uni ulum bagi khot Mount Pegas barkadin kadon ka jingjia hang ni ya ka way ka jingjia ya way na ngelaban way ni ki senran ki ba don ka jing itu berki senran ki kha arbut ki apostol Polycarp ngelaban way ni ki department joka balang Kristen but uni ula shakri yoblay but they hang ni ba ula yap kumu martyr but haba ong yu ban lenno ya ka jinget jo ong yikini ki kentin pra pon rius nam ngala shakri yo but sham la le kanu ka basniu yanga ti kumno ngan kran ben yus bar unong pen jonga ki kentin ki basa jingkan mau ublay ulale bahaya ngala temen kat ni ngam syam la kerdo upendap ya ki jinon kam jonga haba ngasngau kenja upen tengan percet bor yanga ublay ai bor yanga mangan jeng nak ka kerteng jo ngam syam la le kanu ka basniu ublay udan rengkat bat ga uyarap yanga open shot boriga baru blay ulang babahaya nga kumno ngan lenno yuta balale bahaya nga pra pun rius nem ko ki pra bangai ko ki parlok kata kade balong ka jingkot jingmut jonga bar ka jingkot jingmut jongpi ya ka Smyrna la hiartma hagisam ka spouse pa hadnu Chris bar ka jing penjot ya ka Smyrna de ki Turks hakaba kani kalong kanong ba Kristen ka ba khadu hang ni ha Asia Minor ni ha Turkey ha ka bakal habno ha ka ti jong ki Turks kala syahirt ma bun sin dena makata latip ya ka balang Smyrna kum ka balang ka ba penshitom ben la ni ka ba shitom ben ka jing penshitom ha ka jing shisha la tmu ban pen khut ya ka balang denem ki jing tenju ki wan ha ka jing em jongi ban prang ya ka jinget jongi handre baro kiba ya kendu ya ke jing pistam ben hagane ka spas nem kiba la yo ya ke jing pen khoi la langi pulia ke kitab jing pen pau ar khnai ong ya ke jing kran ben jong kita kiba ong ba kilong ki jiu bat kim long henre kilong ka senakok jong usaitan ka jing mut jong ka ka khat kalong ba don ki Kristen kiba kum ki jiu henre kim long ki jiu ka ba mot kini kide ki breu ki bam sham la long shisha ki Kristen ka ba shisha Bagata ka bor jong ka jing pisam ben kam syam lapan khut yaki hende kila long pen ban ki briu ki jong usaitan badla ban trace ya ka history jong ni ka balang nadu kisnam shispa hadin ukres hadu snam laispa arpau ne laispa laipo hadin ukres kani ka balang ka baar nadu ka jing yapno jeki apostle kala don ka jing pen shitam ben yaki briu ki jong ublay Jimben pau archipau kalai thu lupa bau saitan unsa bread ya pi nakiba haga ying bendi bak unten ju ya pi te pincha ashitam shipau sngi nglekran menien haga Bible prophecy ka wei ka sngi kalong shisnam kat kup Ezekiel sau hreu te haba ong shipau sngi kata kamur ka balang Smyrna kan se kan du ya ka jing pishitam ben ka ba kraw ha shipau snam di menu kata ka jing pishitam ben ka ba kraw ha kala jia haga de ka spas nam jo ka Smyrna Katkum ke history la tip ya kakum ke Diocletianic persecution kasdang harus nam lais pak lai harus nam lais pak kat lai kadai ke chief shitam ben ka kraw hado kata-kata ha ke history do parcha Diocletian nama ulapan bor ya ki Kristen bar ka jing pin shitam ben ha ke por kadai kerpang ya ki Kristen upen bor ya ki bakin mane yu kumublay hendak kira kentaj bar kala long kumong one of the bloodiest persecution ka jing Penshitam ben ka ba snam ba sange ban penyap ya ki Kristen tak dulu ba snam ka tut ne ka kot haki khosil jong ukulai ya kum kata ka balang ka ba mat ya ki jinjar ber ka jing penshitam ben u Jisu udan ka kubor u ong to un sngau ya ka ai ka ba mensim u ong ha ki balang ya uta u ba job on pensniu na ka jingyap ka ba ar u Jisu ong u khot Bangin long ki bajop hap deng jo ke jing pen shitam ben pila ban yap nam ta ka kerteng jonga henre ka jing yap ka ar kam dan bor lor jo pi amen ngila ban yai leng ma ki jing dum jo ke jing tan ju henre u blai u ong mangan don rengkat bat pi
bat ka jingkular ya phi kam dei ka nong ha ka ni ka perthai han ka ni ka nong ka bom jukut ka jing em ka bom jukut amen dia bang yai ling ba ki jing jar ngem ton kam ban khuslai la da dan na breng jong pi ha ka ni ka por ba pi yai ling ba ki jing jar ba ki jing tan ju hadu ba pin la mat jan mat ya ka jing yap ngài qua bên nhà thu epi bầu tha ubalang alpha bado omega utau bala yap bado bala empat wang ngan ayapi ya ke jing em ke babam jukut ka bor jo ke jing dum bar ke jing yap kam don bor halor jong pi ngin pai ka balai ka balang ka balai ka pergamas ka jingmut pergamas kamut ka bala kentiu ka ni ka kentin bala kentiu ka wan namar baya ka ni ka nong ba latei halor uwei lani ka jaka ka badon hadrong kabalong kumba shi hajar put na ka duriau balate ya kani ka nong ba hangta bat ya kani ka nong ba late ya ka the way ni ki general jong ka Greece bat ki julum ya ka spa jong ki hagani ka jaka namar kalong khamshi tom ya ki nong shun banwan ban lute way na ki general jong ka Greece lani ka Greek udah ulis mikas ulah let ban kan show ya ka spa jo amduna ya ka $10 million ha kani kanong ba jong ka Pergamas ha ka kitab jimpan bau ar khat ar ni shem ba uji sukres ulah kren syagari ka balang uong ya kini ki eke ru uong uta obadon ya ka white lam ka ba ar yang serti ka ba nep ni tip ba uji sukres udan ya kani ka white lam ar yang serti ka manep Hebrew ngisem baka Bible latip ya ka kum ka white lam ar yang serti banep udan ya ka tien ke jo blai ban kren ya ka ni ka balang ka badon ha Pergamas te laling ipet shushu ha ka kitab jimpan pau ar khat lai uji su Kristuong nga itu hangno paishong wat ha ka badon ken ka khat ke jong soitan kat kum ke history hakapor bo one here ki Persia ya ka Babylon kini ki Khaldi ki lingdo Khaldi ki hab banyale ya ki nong Persia hapo ka jing here jong ka Persia ti habakim sko la banyale ya ki la petno kini ki lingdo Khaldi bar kilawat ya ka jaka badai hangni ha Pergamas bakilayo bantay ya ka college ka jongki ki Khaldi na Babylon kilayo bantay ya ka college jongki badai hangni kilasdang ban penrungru ya ka jikai jongki nong Babylon ha Pergamas ti uji suang atip hangno pasyong barba padon ken ya ka ket jong usaitan ngitip baki nong Babylon kide ki nong mane ya ka blaze ngi kide ki nong mane yo blaybal menba usem Nebukadnezar usencar ke hima Babylon ka don ka temple cigarettes ke belate ka siar sudah but ni kimane yo blaybal blaze ngi tikila peto barkala syam ya ka jakari dai ha Pergamas jingban pau ar khatlai kaong bapam syam la lenno ya ka jinget hanga wat shisha ha kita kisngi ki ba u ha Antipas wat ha ka po jong ka Pergamas ka don ka jingpana nam ba ki don ki priu ki jong blai ki bam syam la lenno ya ka jinget ka jongki but when na preng jongki u bala yap ru ku martyr u de u Antipas u nong pla u ba yaine yo bala pen yap no ken hap deng jong pi ong u yonis la pranam syapang u Antipas Henry katba u ya ro ya ka jinget kabala yap kum ki martyr wang Henry ngadon kendiat ken ki ke ba presha ya pa na ba paladon hangta ki ba bat ya ka jikai u balam hab ni kren ya ka ni ka jikai jo balam ngakwa bangin ken mau ya ka kitab jingken arpu arpusau u balam udai unong itu lupa jo blai u balak u kwa ban job ya ki kun Israel kum tau la khot yo balam u sel yo u da ka pizza da ka spa u balam u de ba it spa u shemi ka spa wong ki let tim markat ba kerku u balam yo ka jing man ba ka jing kerku ba ka jing job de kum ta u sem balak u ong yo balam ki let tim ya ki kun Israel ula shem ya ka pizza ula yo ka jing man toy na ka pizza reman ka por ba umut ban tim ya ki kun Israel kinang roy kinang crow shishu hakaba khadu ubalam ul ajimut yo balak
Dan tangkawai bangila ban penrem yaki riam yaki day da ka shong kha shong man day ha ka bam ka di day ha ka jing smubha perthai phila ban job yaki te kumta ubalak ulale yakata bat shisha ki khon Israel kila klan ha ka jing shong kha khle bat ki nomane play thau kila dino kila lenno ya ka jing et ka jongki ha ka por jo ka jing pishitom ben kat dang pishitom ben dang jur bat dang roy ki Kristan uter talian uang bakas nam jo ki martir ka long usumbai jo ka gospel te usaitan o yoi bakani ka tiar bo penan kam ban pishitam kam yalam yu usha ka jing job te kumta ula penan kam no da ka but jo balak baru balam berkata kalong ban penjen sur no ya ka jing pishitom ben da ka ba compromise Lano ya ke jinget teng teng hagi ke sngi haki ai haka bam gadi ke jingdi kiat ke jingdi drugs teng teng haka rukom im ki entertainment ubuchli no da kata bar ki breu ke sedang ban lendet no yo blai kadan ke jingong la da phimla ban pendem ya ki ya so bat ki kata kene ke ke syaitan ulale ya ka balang hagade ka spa snam bar ngila ban trace ya ka por jokan nanu ki snam lai spa lai po hadien ukres hadu snam san spa lai pupra kala dan ka jing jinsul hagade ka por ka jing pristam ben kala jai kala sedang dai tha sedang long jai jai lasdang ban compromise no ya so lang no but kat kum ke history they hagane ka por ba upatsha jong ka Rome u Constantine u balong unong mane blade how unong mane blade sngi hagawai ka sngi kat ba umut ban let ban yele thma yo Maxentius uli i hasun benang ya ka dak kum ka dingfla but haga jinga thu ka jong o ka history ka ong ba kadan ka sur ka ong ba men sa job da ka ni ka dak jo ka dingfla But shisha ula lek penyelek yo Maxentius. But haga jingale ula job shisha yo. But kata kala penong yo Constantine ban kelanyam no. Naga jing mane play tau kum Roman. Sya ka jinglong Kristan. Dai haga di kapor ba upatcha Constantine wang. Ba kinong mane play tau jo ka Rome. Kide banya sok no bat ki Kristan. Kaladon ka jing penjesur menta ya ki Kristan. Kam kano ka jing pristam ben yaki but hagani ka por latip yaki Kristan kum ki half baked Christian kata kamot ki Kristan ki bompat i bah ki don tang ka kerteng kanam ki shula long Kristan namar bakala de ka rukham bala penmi ka an nama punong sensar jo ki ulalong Kristan menta kim pas ngotho ya ka sang ka kut ki don ki Kristan shekwe pat ki benta jo kari ki shulong Kristan kum tu namar bala se ki yo jing mentoy ki yo kani kiyo katai henre kamdon sisa ka jingkla na siapo ka donut ka jongki te kani ka de kata ka por bat menta ya kani ka pargamas ka bala yo ya ka jingken tiu kan mau la kan tiu ka dan ya ka saka weipat bar kala yo ya ka jing itu hukum kata ka jing itu na ka sarkar bakala diang ye kini ki Kristan kum ka wei na ni shibenta jo ka imlang salang bat ka hima Handai kani ka balang hagani ka por kala lenno ya ka jinget jongka. Haba amdan chu ka jing pichitam ben kala lon kala danno ka jing lenno ya ka jinget. Ki Kristan ki babun ba kila len ya ka jing shisha persya ya ki kendiat ki basya shitom nam tau Jesus Christ. Menta kila bun ki badon hakal yang ki bala lenno ya ka jinget batang kendiat ki bari ka jinget ki basya shitom. Ladangi kwa ban job no ya ka jinglong jo ka jinglen no ya ka jinget ngidan kam ya ka mana ka balang ka ktin ka chong uplay ladangi kwa ban pen kiem ya ka jiem ba ka jaman sem jogi teng teng las ko tanat ya ka rukom im jo ka ni ka perthai bang ya solang bat ka perthai ladadan kam ban pen job yang i bangin light naka dai tang ka mana ka balang ka ktin ka jong uplay Nginya poi sa sikawai pat kabalang ka tiatira ka jingmut ka jingkinya jong ka jing syakri kani ka balang lani ka shnong kadon kumbalai 4 miles southwest jong ka Pargamas
balate ya kani da way ni ki general jong ka Greece uselekas hagani ka por kani ka Thyatira kam da day shisha ngalap ban ong ka nong ba ka ba klan hendai day ya ka jing wan ka ju ula pan klan ya ka da ka bate ya ki northern defense jong ka but habalate ya ki ta ki northern defense jong ka kani ka snong kala donru iki karkhana ke ba penmi ya kini ki ya ki tama bat kirnong bat kalalong shisha ka pedeng jong ka jing khai ka ba kham shitom ya ki kristan bakin san bakin roy hangta jimbal pau ar khatra ka ong ya kini ki ai ke ru ong ukon cho blai ha ka kitab jiban pau phinom sham hangno ya kani ka kentien dei hangni phisham ya ka kentien ukon cho blai ba udon ya ka jimut haba walam ya kata utau badan ki khmat kum ka thale ding bar ki jat jong u kum kata karnong ka pernai pi haba ki nong Thyatira ki sngo ya kani ka khubor ki sngo thuba namar ba ki kadai ka nong ba ka ba penmi ikrnong bar ki tama bar ki sngo thu ba ka khubor ya ki bar uta ukhon jo blai ula kran ya ki namar balai ha ka ni ka por la bujli no ya ka thien jo blai da ka wei pat ka bolong ka Jezebel ka ni nga persya ya pha naba phala sha ya kata ka briu ka Jezebel kanong ithulu pa ban hikai lam ler ya pha bat ban ya le klim bat ka bat ban bhut ya ka jingmane blai thau kani kani ka por ha ka history ha ka ba la fikir mau kat kum ka testament ka barim ka Jezebel ka ka tengah jong lo usim ahab dei ha ka ni ka por bangi laban ong ba ukli jong ka hima uyaso ba ukli jong ka balang nama ka Jezebel ka de ka kli jong ki nong itulpa jong blai bal pibut yang dei hagani ka por jong ka history ba ukli jong ka hima uyaso lang ba ukli jong ka balang ban sensyar ya ka perthai bar kumta ni thep kat kum ka history ayu ka Jezebel ka lele kapun shitamben ya kibriu ke jong blai kamut pan penyap yo Elijah no thulupa jong blai kapun bor ban thai ya ki blai thau nam to blai bal kala dan ke jingale halo ulum Karmel kata ka ke jesham bat ni sham bagani ka balang Thyatira ka de ka balang ka hikai bakla na ka jing I ka baning kong yo blai sa ka jing pen shitamben nang ta sa ka jinglen no ya ka jinget menta shisndan ya le persya sendan yo blai dan ki bri ki belong kumta haba ka du ik jing it ka beningkong kisdang ban len ya ka jinget hadin ye le persya sendan ngam te ha ka nu ka benta jo ka history jo ka balang ni don ha ka jinglong ba ka jam sem jongi hande u blai sngobha ya ka de jinglong jo ka Thyatira ba ka le persya ya ka jikai jong ka thien ka jong blai ka bret ya ka thien jo blai hamadan ka buri ya ka jisha na ka khmat jo ki breu ki jo blai laringi phai man ka por ba ka hima ba ka balang ka so lang ka lam ningkong sya ka jingbam sap hapo jo ka balang ba ka jingpin stam ben shabar barkani ka ka berjah ka history nado usam sanspa life upra hadino Chris harus nam kan news pak nai pupra hadino Chris kaladan ka jingdom ka batliu tliu habangi bread no ya ka jing shisha ka thien jo blai habangi zangban buri no ya ka thien jo blai ka one tap ka jingdom kani ka jia ha France habaki persyang ban penyap ban pendu jaj ya ka Bible hakisam kan news pak kata dang jur ke jing penyap barki kam paman ke sarkar kam la syu ban telakam barke itu baka dankam ya ke reformation barke jing pentemai man ka por bangilen dat no ya ka thien ka joblai tu tip baka jing em baka jaman sem kanang hiardor dai hagani ka spa snem baka jing pristam ben ya ke kristan da ukhli jong ka hima baru khli jong ka balang ka sedang menteri kam katkom ke history house nam sanspa lai pupra hadino Chris upatcha Justinian jong ka Rome ula penpena pai ba bau nong yalam jong ka balang unong no ukli nong sensyar jong ka hima bat jong ka balang la penkendriano ngalabo ya ka headquarter jong ki Caesar bala ai tino shaki pontiff
Jing ben pau ar khat khandai uji suang ngai thu ye ke jing le chau pha ba ke jing it ba ke jing et ba ke jing shakri ba ke jing aisha chau pha ba ke ta ke jing le ke ba khadu chau pha kin long kham bon ban ye ke ban ning kong ke jing mut chong ke khat ke jing mut chong ke khat ka long ba ke ka ba sang ha ka ban ning kong ki kham ki ba bha ha ka ba khadu kita ki kham ki ban ning kong ke sa long ru kham bon ke jing thu lo pa shapang ke reformation period ke jingir tur pas pang ke jing pen thmai nyam yang sachasen haba ki protestant ki sha pen chitom ben ha ki sam sanspa lai pupra hadu sam kan news pa knai pupra hadu san po million mut dai ha ke kapor u blai u say ki reformers lani ya kita ki nong pen thmai nyam lani pi pai she ke history jong ka ken hon lani kristan pinsham balatip yo John Wycliffe kum morning star of the reformation period close step jong ka jing pen thmai nyam ma ulong utha bala pen ki byang sachisin pan phai chaka tien job lai hadin kata kimi jong uluthar bat kum ta ter ban pen thmai nyam ya ka balang ka jong lai ka bala sha yalam bakla no jing pen bau ar arsan arpun rio kong utha oba job ukhat ya phi uang utha oba job bar oba sumar hado ka bakut ige jingla jonga ngan ai ka bor halor kita ki kenjaban riu baro kata ke jingkular ka jong ublai ya ka balang hati-hatira in poisha ka balang ka babut kata ke Sardis laringi pet kum ka history kani ka hima Sardis kadon ye ki kendro ki ba kot shadow shakiti ki lum ki ba jrong ba badai namar bagi don kini ki kendro kani ka hima Sardis ka sngu kran ka sngu sarong bar ka sngu scam bar ka sngu shanya hakaladi bar kani ka hima ka baning kong ka ba sebala menong ka penmi ya ka pisanar badai namar ka jing don jo ki kendro ki ba jrong jongka ya ka bala te ya ka da ka hima lidia ki spas nam ke bakhat ar kani ka hima kam sku khuslai ye ji har thma ju ki wei par ki hima le ki nokshul te kumta kaladon ka ji har thma du Cyrus hausam sanspa sab khandai bc le shwa ukris ha ka po jo ka ji sachar jo crushes ha kani ka por wei na ki nong ki sipai jong Cyrus kumno kilala pan pen kalon ya ka hima Sardis kadai namar ba weni ki sipai ula pet ngor sentiat bha nanu kila ban rung syapo jong kani kahima namar kidan ki kendro te khat ba udang ap hang te halor ki jong rom weni ki sipai jo ka Sardis ula yo thia but khat ba yo thia ka helmet jo ka hap chati jamadan on ka history but anda haba yo I u bo hiar ban le shim u yo I nangnu umi dai nakata kalinti bau Cyrus ru ula le hiar banyak semua Henry kinong shong snong jong ka Sardis kim nang la ne kim yo ji kai na kata ji syam life pas nam hadien kidang yo thia kum ju haba wan u Antiochus of a crowd te ka kani ka Sardis ka ba stang kum ka hima ka ba im menta kam don shu ka long ka hima ka ba yap ba kata ka jinglong jong ka Sardis ka jinglong ka ba yap kajing sarong bar kajing snow shania halade bar kajing yothia kaya lam yaka sha kajing yap kabalang kristan hagri kapor kaladon yaka kajing long kabayap jingban pau lai we kong padan ka kerteng kabayim henry palong kabayap kiron tang ka kristan ka nam henry kim long shu ki kristan hakamen sem kila du no yaka jing em kila yap no kila yothia no hadin jong kajing khawet kadai ka jing shania haglade ka ba pen kelon yo brio pingat je kata hadin jo ka jing khawet kadai ka jing sko shania kadai ka jing sko scam haglade ka ba pen kelon dei nama kata kadau ka bible ka ong nong kong korish pogat a uta bumut bun yeng suma yo kelon kum ki brio jo blay ngim dai ban shania haglade ngim la ban pen em yaladi ngim la ban job ya katma la de ji pen shoy ha ji em ga jongi sumar yo ngin kalon te kani ka balang nginya pai nyo I ba ka balang Ephesus pra du ya ka jing
naga jing dua ka jing 8 kadon ka jing pichitam bang naga jing shitam bang kadon ka jing lan no ka jing 8 naga jing lan no ka jing 8 ka jing le persya berkata ka jing le persya ka penlong ya ka balang Kristan ka bayap pat kadi ka por kat nyos pa kanai pupradu Kris harus nam kat pras pa pulai hadin bagladon ka jing pen temai niam kalakut ka jing pen shitam bang ka balang Kristan hakata ka por kelas dang ban organize yaladi banlong ke organization ban hakatu ka por ka kanhun jong kinox berulutar la karshan ki da ka pisa pai ba Henry namar ba kala ka ka por jo reformation kala sedang syukut no kala don ka jingyo athia klasang banyap no ki Kristan kim snow shirham shu kim don shu ka to komen sim jong ka jinglong Kristan ka ba em Henry kani ka barang Sardis ka don ya ki basa ka jingmut Sardis kumur ki basa jimban paulai sao Henry fadan khindian ki kerteng wat has Sardis ki bam shim la pen bet ngit ya ki jain kup jongki ai ngu yu blai ba wat hagata ka history jaga perthai ba ka barang i kum ba kalayot hia Henry udon ki briu ki jong blai ki barang don om tang ya ka kerteng Henry ki jinglong ki ba em They hakni kapor baki priu ki bapet no na Europe ki lech America baki day ki nong yadai ka khin ka jong play la seng yak America hakni kapor hadin ka khanyos pa khandai pufra kum ka ka hima ka ban yada ya ka jing shisha bakam de bar ailat ya ka bor perthai ban kta ya ka balang day na kata kadau pinsyam ya ka slogan joki in God we trust how play nishan ya te ki day ki Puritans ki badan hagani ka por ki bari ya ka jingai choki kaladan ka por choka jinglai lut ya ki priu ki jong blai but ya kata ka balang haga kitab jingmen pau ong uba job an pen kup yo ya ka jan kup ka bali ka jong uchi sukres but an pla ya ka kerteng ka jong ki ngakwa bangin ya set Philadelphia ka jingmon jong ka ka jing e chipara ya ka ni ka hima latei da Uway usim ubaar ubatip kerteng kum u atalas barudan ya para jong u kerteng usim humanas ubaar badai namar ke jing it berke jinglong bayine hapreng jong kini shipara balayo ya kane ke kerteng jong kane ke hima Philadelphia ke bomor ke jing it shipara hagane ke por kaladon ke jing pen kiem ya ka barang Kristan sasisin na ke jing yo thia jong ka ken mau ka phachi jong ki thesati ke bastat ber ki babet haba yo thia kadan ka jing ker se thia ya ka barang Kristan ka barang prakhat bakan chuyem kumba long ki nong shong shnong hagane ka perthai hende ki skotho ba ki don ya ka mission ba ka ta ka mission klong ban perta ya ka gospel shi ka bukut ya ka perthai but day hagane ka por ba jisu ong ya ka kitab jing hage kitab jing berpaulai pra na bapadan kindiat kinsait ka bor bapala riskem ya ka tien jonga bat pham shim la len ya ka kerteng ka jonga ka balang hagri ka por ka don ya ka jingye ich para ka dei ka jingye long shitli ka jingye long ka wei bat habang ni don ya ka ni ka jinglong ka dei ka taken ka jinglong ka ban penlong yang i ki nong phra ka ba shisha ki jong blai hagi por ki jongi wat men taru amen ngidon kam ya ka jing ich para kum ki pra bnget kum ki para Kristan hagani ka por ki barang protestan ki ba pher ki snok ti lang ka way ban ya lap ya ka gospel but they hagani ka por ba ka jingkhang la pli ya ki missionary u John Wycliffe ba ya u John Hudson u la let kum missionary u Hudson Taylor u la let kum missionary ha China nang tang ni don sa ki ki missionary kum William Carey u ba wan shi India nang tang don ki missionary ke paper ki balet ki benta paper John ka pertai u John Hyde u dei way ki missionary u balet ki benta jo ka Pakistan ban ni syam bakini ki missionary ka let pan ya lap ya ka gospel lasang ban pli ya ki kerdop man ya lap ya ka gospel haki benta paper ki continent paper John ka pertai la ban ki ya ki kala don ka revival ka jingalap jong John Wesley kala pen ki em manang tena Britain kala penlong ya ka barang Kristan ban lej ban yalap nado usam kan news pa nyo penriu kadon ka revival ha America nado usam kan news pa knai pupra kadon ka revival ka jingjia ka reformation ha France
Barkani kalau long shisha ka jing pen pet mat biang ya ka balang Kristen ban let ban yalap ya ka gospel bar hagri ka por las dang bante ya ki balang ki jong blai hakeleng jo ka protei ki breu ka stok tilang ha ka jing dwai la yalap ya ka gospel balaringi phai ya ka kitab jit pen pau lai kan al long ha ka balang uta uba job ngan pen long yu u reject yu ha ka ying jong blai men ba ka don ka jing knyu jo mai hang ne ha Philadelphia udan way rishot barang yang hasilai tali ki rishot ki barang yang habreng ke jikhnyo ba jikhnyo jumai ba kepada jia hang ni Philadelphia ba uji seperti suang habadan ke jingpen khnyo pensalong ki rishot ki jomoblai ha ka temple ki jomoblai ba ya ka kerteng jong pi on tho ha kata ka nomba jomblai ke Jerusalem ke batmai But kani ka por kade ka culmination jo ki artli ki period nade ngalaban ong nadu sam khat news pa khna bupra hadu sam khat praspa plaiter hadu sam khat praspa supsau ka don ka jingo thia ka don ru ka ta ka jing pen kiem ya ka balang Kristan jong blai mentangin poi syagadi ka benta bakani ka balang Philadelphia kadang don ya ki briu ki bayai ne hagni ka por khadu khadwai ka balang Laodicea Kajimut Laodicea kemud ye kibriu labisha. People are judged. But laringi pek ka nongba Laodicea kadai ka nongba karkum ka history kadai ka nongba mendai ka platei ka wa laikas but kadai ka wayne ki jela hapo jaka Rome but ka kerteng ka Persia pakatiana but ka don menta haki pangshati sep ngi jong ka southwest Turkey. Kadai ka nongba ka berispa hadu kata-kata. Kadai ka banking capital jong ka Rome ngalabanong haba jiau jumai ba lajan kumba arsin ya kani ka nong ba Laodicea pitip ka Rome kamut ban pha pisah ban yarap ban maramot biang ye ka jingtai bala kelon jong ka kong em nim don kam Tacitus na ki Roman historian wong ka Laodicea kala khipat na ka jing penjot klem ka jing yarap jongi kata ka jing kraw ka spa ka jong ka But kani ka Laodicea lari pipet ka don kani ka wa duit ka ba tuit nang ni na Hierapolis kini ki benta ka ba kam kriat sete chaneng but ban namar ba Laodicea kam don ka haban tan nang tin na Hierapolis ti kumta ka pala penan kam ye kini ki pait kan ba ka ka tuit na kita gilum ka ba tha andala poi sha Laodicea na makayat na makini ki them kelas ait mem bala ba pidi ka sampri ngamte pila Jumat na kata ka hari than jong isni pakam kriat ka senyam andala le sepen thor teng pisampri di ka kam da bang ba kata ka dia syam jong ki nong Laodicea bat ka don ru ya ka jing pau nam jo ka ban penmi uk sai wol boyong hak ti ki por kita ki jan ku bete ka de ka fashion ka de ka nong ba jo ki fashion nang ta ka pau nam ru bandon ya ka ya ka medical center ban penmi ya ki dawai khmat ka ophthalmology ka trai kam ha hang ni lai thu ya ka karkum ustraba te philaban sngo thu ba ka ni ka nong ba kam dei ka no ka nong ba ka ba let's say ka barit ka nong ba ka bom don ka bolong insignificant ha ka kitab jiper paulai kan yo ko ang ka ni ka priu ko ang la riu ba ngala man ba ngam kurdo andrei uji Jesus ong ngayo i ya pa balong ka lanot khop ka jenjar sat ka ba duk ka ba matla bat ka balang khut Pong padan yi kijan kap sai wul hendrai phalang khui pong ba padan yi ki dawai khmat hendrai phalong ka ba matla pi kani ka balang ka basdang nadu usam khat praspa so pusau namar ya ka jing bishar ya ki briu ju blai lasdang nadu usam khat praspa so pusau ngin sai kta ya kani ha ka we ni ki mit khot ya pi menu ka sedang kani ka khat praspa so pusau Khat praspa so pusau hadu ka jingwan ASEAN jong Jesus laringi pet ya ka balang hakis pa snam ki bamenta kalong kum ka balang Laodicea saat mem nya be ya ki fashion ya ki kali ya ki mobile ya ki riam ki bet ya ki jingtai ni ka spa ka pau kata ka pertai ka ngiem mata ki Kristan hak ni ki sngi ki sngo ba ki dap ka jing jong ka jing long saat mem ka ni la da pidai tha pin sngo don kam ya ka jing kala ka bamut la da pishit pin nong ki barham menyalap
Hendak apa pisai memang pim sekutu lada pidon kam nem. Pim sekutu lada pidon kam syaulah nem, pidon kam nem. Nama pisai memang. Sekutu syu ya ke jinglong jogi. Kata kade ka balang kabaya thu lepa do Jesus Christ. Kaban long haswa ke jingwan ASEAN jo Jesus Christ. Ki balang baro hagis ni shua ke jingwan ASEAN jo Jesus Christ. Ki don ya ke jinglong ka pasai memang u Jesus Christ wang ngakwa ba panong ka ba kriat nada ka ba kriat ka ba shit. Hende nga isi ya ke jinglong ka pasai memang. Deno ba kata kada uni u Jesus Christ. Uyo i ka ke jing sai memang ba ke gintap jimen pa lai po wang atiet ya ke jing khang ka donot chopi. Sha bangan wan rong ban pen kelai ya ke jinglong pasai memang chopi. Kwa ban wan ha ke jim ka chopi. Ban pen long biang ya pi ka balang ka bening kong ka balang Ephesus ka balang ka Bethlehem ka pada ka ding nam do Jesus Christ. Lada ngira du no ya ke jing e ka bening kong Jesus Christ utiet ka jing khang ka donot. Lada pi yai ling ba ka jing lan no ya ka jing e Jesus Christ utiet ya ka jing khang ka donot. Lada pilal ya le persya ya ka jing e per ka jing kai ba ka bashisha jong play ka bot ya ka jing kai ba lam der utiet ya ka jing khang ka donot. Snow ya ka sur ka jong Jesus Christ. Na ba uta uba job unyo ya ka bainong ka jong play. Uta uba job ngan ai uban shong lembat nga halo ka khet ka jonga kata ka jingkular ka jong play ya ka balang Laodikaya. Bat pitip kumnu uyones upan kot jar ubadan ka skor ublay ukhot u jisu ba job ukhot ya ki balang ki badon ya ki jinglong ha ka janmit ngam tip ka jinglong jong ka balang jongno ngidon jong ka Ephesus jong ka Smyrna jong ka Sardis jong ka Philadelphia Thyatira le Laodikaya. Hende uta uba job ukhot ya pi pa pinong ki ba job ya kita ki jinglong ki jong pi ukwa ban pen em ya pi ukwa ban a ya pi ya ka bainong hatu pi sngo ki jingkhot ki jong blai ha ki Hebrew ko ongla pi sngo ki tien chu ha ka miet wa dan pen e ya ka kita ki bala punya sngo yang ha ka po wat pen e ka do rot ki jong pi tungin wai au blai ha ka jan biet nya sngo ki jingkhot jong me bangin wan sheme try bangin long ki nong pop hapdeng jong ki jingale bar ki jinglong ki baper bangi don ki jing imbak jam sem ki jogi yes go to try bangi don kam e yame bangin job ya kita ki jinglong ki jogi try me kwa ban ai hangi ki jinglong ki jog me bar ha ka por ngi sha yame bamen wan aga do anot ki jogi ngios ngau ya ka sur ba me khot bat ba me tie 1 to 1 ari 1 menta try aga ba wai no to ai ka jing ai e ka jung Jesus Christ ka jing it ba ka jung blai pa ka jing slok ka jing pesat bo jung sim khoi ken pesat bo yang i wei pi wei ba ngin long ke ba job ta ka jing wan ASEAN ka jung Jesus Christ amen.